Ngi pediang sengobhaya pi baro sya kajing seng yalap kajing kemen jong kajing pelaj kabanlong hamaran saiden nadu ke arpusan hadu arpunyau tarik November arhajar arpuar ki syakri jong ublay i apostol pendap borlang dekar dan bat kiwe kin syakri ya kaktien jong ublay wan ban mat ya kajing penem kajing penkia kajing pelaj bat kajing kerku na utrai kan long ka jinkman ka bakraw yakin nong shong shnong jong ka shnong so lai rem ribhoi district ha ka ba menta ka sngi ka khat khandai tarik nai wing kila yo kalat ban plino da ka jinkman ka bakraw ya ka sam up kali ha ka shnong jongki ban yada na ka jingshit ka sngi bat ka jingsha house lab ha ki kenta ba ki dang up kali ya ka balamang na ka MDC scheme ha ka jinglut ka bashilak tingka lingba ka under special assistant jong ka Khasi Hills Autonomous District Council jong usnem arhajar khat pra khat khandai ya ka te ka sam up kali la pli da ka kong Magdalene S Maulong MDC ka umsning constituency ha ka jingdon lang kin nong ilam shnong ki long kami balasenran lang ya ka kong Magdalene urang ba shnong bat ki pai ba nong shong shnong ki balapan pau ya ka jing sngongu ya la ka nong mi khman ha ba yo i ya ki mati jong ka jing troi shitom ban penyo haki ha ka por ba ki don kam kadai kalat ba jong ka shnong jongi habangi let di tiar sanong po habangi let sanong po let sa silong baro kinong shnong jongi kiwan hang ne halat nrei da ka jing sebon mensim jong ikong MDC jongi menta kani kadai berkembang along mane kali galat habaro kinong kadong ka shnong jongi habangi let sanong po let sayo let sa silong hang ne ngi sa yuan nyemdan jakari tentang nisha of love tentang haba dai ke por riong nyihap let pet sai ing breu nyihap ra bagitiar andre menta dag jis bun mensim jeng ikong ni layo kata kesem apkali kebab pakah Bagpi kum ka shnong pio ban sakhi hakani ka sngi ka bamenta ya ka sngi jo ka jing sa jing kan mau ha ka ba ka shnong bat mangar kum ka sitting MDC ni yo pat ban pen I ya kita ki kam sha ka shnong ka thau ha bang yo ban pli ya kani ka sem up kali la ni ka passenger ship lingba ka MDC scheme ka jongi ni kermen scam ba iki babaha ka bang don ban turwa ban ai kata ka jing syakri ka babha ki nong shong shnong ka bang krem na du ka sngi ka baning kong habangi wan chik shnong ki thau ni wan shapi ki pai bab ki nong shong shnong ban ai ta ka jing kular jong ge jing trailang ba dashisha de lingba ka jing pensngau pensngap ka jong irang ba shnong lingba ki shithi ka ba ma I ilapen I ba le pensngau hanga ya ka jing don kam hang ni ha po shnong ha thau lingba ka ta sem up kali de lingba jing ka jing don jong ka ni ka jing ka sem up kali kan wara ka jing shingan ka jing kemen ba kumju uru ka jingri etengen na ka menta kinong shong shnong bat ka no tam ora ka jing suk ya kumju uru ki kun samla ki temen bat ki kana skul ki hab ban ab ha ka ba ki yo ya ka kalat ban shong ban ab ya ki kali kamai bat kumju uru kidon kinong bela ki hab ban ab ya ki kali balik na ka wei ka shnong shwe ka shnong tini kermen scam ba wat lada ide ita ibor ibarit ka ba kum ka MDC scheme ka bangila yo ban penmang sya ka shnong ka jong pi ngin ri ngin sumar ya ka kum ka jong na jong ngim kwa bangin ong ibu MDC scheme laning gidan passenger ship tang hadin ka tu kan nisnem kan jot ra thai no ni kwa ya ka ba pin sumar pin dale khoi bar ka ju ka por kan long ru ka jing mentoy ka bakrawi ki nong shong shnong bat ki para marjan shnong ki badon hajan